Demand re shu buh lada. Shu buh lada ki choh ki men choh noh ïa chi ïa jumui ki na rit kin len pat kai kum len pat kai jumui no sim sa man. Man man re. Shu buh mei kita la choh ïa no sim. Chim ïa no sim len pat kai noh surok. Len tu chap no sim nang rit. Te lada chim men choh noh ïa mei len pat kai surok mi sngim no. Sibang sibang re. Sibang re ong. Te no sim ruh sibang re lada mi chim len pat kai pynchah thngan pynkang beiñ no. Ju. Ngan pyllait mynta ïa ni sim. Ta. Ta. Ha, tai peit. Ha, lo her peit. Ni sim lo her. Pyllait noh ba men nang roi nang ruh pare. Ym dei ban ïa beh kai ki sim. To. Sha to peit. Tang poi kitu jaka peit la shngain sim. Jaka ba long sanyum. Peit tai sim. Tai peit. Ni di irsai. Ni irsai peit ni. Irsai lum ini. Ni peit. Shu kem kai ra pyllait tai ruh peit. Ïa kine ngi ju khot ki irsai. Bun bha ki bukum kine ki bnai kein. Last week jong July. Peit ngi im ta kumba san ne hynriew tylli. Shu kem kai ni wei len pyllait noh. Mar lei ïa u ba dang long mo. Khun ka mariang. Bad ban kem ban beh ïa kine kam ju long hi ruh. Lada lap ïa ki nongwei nongar ruh kiba wan beh ïa kine ki sim ngi ju khang ïa ki, ngim ju shah. Namar ba lada ngi ïai beh ngi ïai pynthut ïa kine man man ka por. Kan sa poi ka por ba kine ki sim kin sa duh jait noh. Mi da shem ïa ki sim ha ki skum mi cha chim chim ra. Chim ra. Te nane kine ki sim khon ha bu nga choh nga mut pyllait noh ra mi pien mi ong lei. Ani mi prik. Ai prik ni ai ma. Mi ong lei. Ïa su ding ïa ka kam mi ong lei lada ngan ai mi nu sim. Mi pyllait ma. Mi pyllait. Mi leh re. Te namar lada min chim mi nu sim ngan mut nga tharai re bu nu sim sa im. U sa chap beit nu sim. Te ka long na sngap, ka long na ju ka por lada mi chim mi skum sim. Ki sim kmie ki nang dih wad bam, lada mi chim noh ïa u sim, ïa ki sim khon. Ka long nan bu mi leh beiñ lada ki lap ki men choh noh lane ki man leh snow ïa mi ki kem ïa mi ki kyrtah ki syit ki phut kai ki sñiuh. Ju mi kyrit. Te ka long nan chi chi da ki choh noh ki sim. Te lada chi chi en lada kiwei ki choh noh ki leh beiñ ïa chi nan ïa mi na rit. Ki leh beiñ ki i nga tharai mi sisi ma. Nga tharai sisi beit. Te u nu sim ruh lada ngan ai ïa mi un chap. Un chap namar lada leh beiñ mi. Ïa u nu sim nga mut, u nu sim nga mut un sa chap. Cheng ti mong, cheng ti, cheng phai na. Te un sa chap beit u nu sim, te leh kumno. Ha kawei ka por kin sa duh jait ki nu sim. Nyi, beit, nyi na, nyi na, nyi na mong, oi. Kata ki nang bun ki nu irsai. Ha kawei ka sngi ka mut ki nu ki irsai ki en rat. Lada chi chi ïai beh, chi ïai pynchap, chi ïai pynbeh ksew ngang man man ka por. Ka mut ki nu sim ka sngi kin sa duh jait. Te mi lada chi ki bru ki man beh sim, dei re ban phah beh sim, sngap kan. Ong dei re ban beh sim namar chi trai shnong ruh chi kan ong beh, ma sngap diang mong. Chi ruh chi kan ong beh, long chi beh re namar chi kwah ba ki nu ki sim kin, ki dei re ban duh jait, kin nang bun nang bun la kha kata, kha sa snem wei, kha sa snem wei, ka mut kin nang bun, kin nang bun. Dei re ban ong da chi sim khon beh noh, chim noh, len pat kai noh, pynchap noh, te man re, shu buh lada. Shu buh lada ki choh ki men choh noh ïa chi, ïa jumui ki na rit, kin len pat kai, kum len pat kai jumui nu sim sa man. Man man re. Shu buh mi kita la choh ïa nu sim. Chim ïa nu sim len pat kai noh surok. Len tu chap nu sim nang rit. Te lada chim men choh noh ïa mi len pat kai surok mi sngim no. Sibang sibang re. Sibang re ong. Te nu sim ruh sibang re lada mi chim len pat kai pynchah thngan pynkang beiñ no. Sibang re nu sim. Te mi dei leh kumta dei re ban chi kwah ïa ki sim. Lada en lada ki liew ha um lada ki da ki chitom chim buh ha ki jaka ba long phlang jaka ba i pynpir hati ki wat im, wat dei ar ki kmie. Dei re ban ong chim noh kala wan buh noh chung wan pynkang beiñ noh chung wan pynchap wan len pat kai noh lane lar ha chung nan ka miaw ka chim nu sim. Sngap kan? Mi dei ban lait noh khmat, dei ban chi kwah ïa kine ki sim khon, pyllait khnang ba kine kin heh, kin kha, kin roi, kin bun ki sim ha kane ka pyrthei. Sngap kan? Te dei ban long mynta. Te nga ruh mynta ïa u sim ngan pyllait noh. To paralok, hadien kaba nga wan na kawei ka jaka, nga wan donkam. Nga ïohi ki sim ki bun bha, ki sim kmie bad kine ki sim barit kum kine ruh ngi ïohi kumba don san re ne hynriew tylli. Te ba nga kem ine i sim bade, ngi ïohi ba kine khynnah ki pan, namar ki kwah ban shu wan lehkai. Hadien kaba nga la pynsngewthuh ïa ki, hadien kaba nga la pynsngewthuh ïa ki ka ong ba ngim dei ban leh beiñ ïa ki sim. Khamtam ki sim ba dang lung, lane ki sim ba la heh ruh, hynrei ngi sumar ïa ki ba kin nang roi, kin nang, ha na kawei ka por kawei pat ba kin nang man bun. Te hadien ba kata pat de ngi ïohi ba kine khynnah sngewtynnat ba ki la sngewthuh, ba ki ong ba ngim dei ban leh kumta, nangne shakhmat ngi dei ban sumar ïa ki sim, ne ki khun jong ka mariang, ban pyllait khnang ba kin nang man bun. Te nga mynta ïa kane, ha kane ka por nga shu kem kai ine i sim khyndiat tang ban pyni nuksa ïa ine i khynnah. Hynrei ka jingthmu jong nga ka long ta ba ngan pyllait khnang ba ine i sim kin roi. Te ngan pyllait ine i sim, ban leit bad ki kmie. Shata ngi ïohi mynta ki la her. Te ngan pyllait ine i sim mo. Sa. Pynmih shan ba. Pynmih shan. To. Pynmih shan ba. Mut dih na artikum wai. Pyllait, chi chi re lu sim. Chi. Te ngan pyllait mynta ine i sim. Ta. Ta. Ha, tai peit. Ha, la her peit. Ne sim la her. Pyllait noh ba men nang roi nang pare, ym dei ban ïa beh kai ki sim. To. Sha to peit. Tang poi katu jaka peit la shngaiñ ki sim. Jaka ba long sanyum.